Haba ngi phai sha ka khubor sport, hapoh Spain rah lut ka Barcelona ïa baroh lai tylli ki cup kiba heh jong ka ri, kum ka Spanish Super Cup, Copa del Rey, La Liga, bad rem lut ka Real Madrid ha baroh ki liang. Ai nam ka pyrthei ïa ka jingtriem jong u Lamine Yamal dang ha ka rta kaba dang khynnah. Haba ngi peit pat sha ka English Premier League, la jop biang da Liverpool da kaba tam point ïa Arsenal kawei kum ka champion bad kaba la jop ruh bun sien ha kane ka jingïalehkai. Haba ngi phai pat sha ka Ligue 1 lane ka French Cup, la jop da ka PSG da kaba tam point ïa kiwei kiwei pat ki team kiba kham tlot. Kumba paw mynta ka PSG ka long ka team kaba khlaiñ, wat la kam don ki player kiba khlaiñ. Hynrei haba ngi phai pat sha ka jinglehkai hapoh Germany, ki team ki dang ïaknieh namar ki dang bun ruh ki jinglehkai kiban sa lehkai. Hapoh Italy ruh kumjuh ki dang bun ki team kiban sa lehkai, ki dang ïa ap ban ïaknieh ïa ki point. Haba ngi phai pat sha ka Champions League mynta u snem, ap ka PSG ïa ka sien nyngkong ban ïoh rah. Ka Inter Milan pat kan sa dei ka sien kaba saw ïa ka ynda ka lah ban pynliem ïa ka PSG. Kumba paw mynta ha kine ki por, kine ki team baroh artylli ki long shisha kiba itynnad, kiba ïa kajuh bor ban pyni bor iwei iwei. Haba ngi phai pat sha ka Arsenal bad ka Barcelona, ki long ki team kiba khlaiñ bor bha hapdeng kine ki samoi ba la dep. Ka Arsenal ka dang khmih lynti ban ïoh rah ha ka sien kaba nyngkong ïa ka Champions League, hynrei ka la rem noh khlem poi pyrkhat, bad ka Barcelona ruh kumjuh ki hap ban ïaid biang pat ha next aïom ban wad.